city jing Paul si Ephesus kan long ke besar ni dekat ke bakat kenda dekat ke bar huai ke balong ke jing plet jimut jangan ke jing study jing ini ke por ke mentah. Da ka bay kran perlok hagi sam bad hagi jingirwai bagi jam Mynsiem da ka barwai bad ka bakan ot dala da ka download chong pi ha utrai da ka ba aingo hala ka sngi na mar ki e baro ha ublay bo pa ha ka kerteng uji ko zubo utrai jangi da ka ba ya kongo perlok ha ka jing shapting ya ukris na kini ki light li ki khot nga lawan ra ya kani ka phang pedeng jaga jing study ta sha kani ka way ka phang jaga ni ka subject kata ka long ki so ki ba dap no de Mynsiem jong play ki pynmih ha ka jingmane jong ki dan sau tuli ki so ka ba ki ta kin ki ba dap no de Mynsiem jong play ki pynmih ha ka jing tingnya phai minta ka way hadin ka way phat uso uba sao dan uso uba kaddo uba kita ki ba dap no de Mynsiem jong play ki pynmih ha ka jingmane kalong kane kia pen ko ngu parlok haga jing shapting ya ukris jisu ka kentin ya ko ngu parlok kan bahas kede iga bangin wan ra lesi ke translation ka bakhambiang ka long ken ka tin pendam ya ka bala translate tin submit namar blain namar ka tin greek ka thau shata knyat khnang bangin smutu balai pol pendan kam ni ka kentin namar haka tu ke culture nanti nya pai minta se cultural background tu ke por haka culture jong ki por ki menshwa bor ka judan kata ka jingkhot ya ka kurim but ya ki mrau rukum jo iki khon sha kata ka jingpin ko ngu sha kata ka jingpin dam la kalong hau tengah lene bayeng basam henrei ka jingkran ka jong upol ka longkum ka jing pendet igi babon ba namar kampat ju jakat menurut ya keban khot ya padam u babon kham tam le yu khle ju ye kham tam le ki shinrang ya ka ba ki ken jet ye kata keban pendam pen ko ngu iwe pat banla ya keban pendam iwe pat tang raja ba ki perang ni ju balang apo Ephesus ki dan ni gaji shapting yu Kristus kin namar kin hab balle ye kan gaji pendam da ka ba shapting yu Kristus kinam la ye ka ba kin le ye kan la da jaba kim dan ning kong ni chape ye gaji ting yu Kristus kom ta ka long sangap sa phiru kam cho la da gim dan gaji shapting yu Kristus latikna kalau ka ba ngin pendam ko mo iwe pat haba kan sa pang gaji shapting yu blai kalau akhir bahagia di sini, tak bakam snosi lay kalong ba. Kalau akhir, wat hakin nong yalam balang, wat hakita akin kibalong kinong buat jong Kristus. Kalau akhir, sikata Henry ubleh di kisiyom tau dangkot yang apa depi, ya kabangi ngintebe sikati syaptiang yo. Baru kini ki sautli ki mat ki crunch pang kata kajing pencet bor kajing Mynsiem kajing ubleh. Haga jingmane kajanga kajang pi ya utrai la kalong kan jingmane ka bolong shimat nani milong ka jingmane bolong personal nani jingmane kan ka bolong patba nani milong te parang ka corporate worship kini kan rap jinga be pi kan haga jingmane utrai haga kitab jingpin pau kan mau ka kitab jingpin pau ka kitab ka batho hadin jong ka city jing Paul cheki Ephesus Mynsiem bagi peram ni juga balang po Ephesus ke balang ke Paul lah siapa berhari ke Paul Yohanes sebelum apostol utho ini ke kitab siapa jadi ke balang long bakila ya ke bakin itu bakila ru ke yang menyelek persya itu ke jingkai berbakla ke balang wandrung kertap apa juga balang henrai ke ni ke way ke ba kini dan ni ke jing tulat ha kata ke jinglong Mynsiem jong ke ba kata ke long bakila klet no ya kata ke jingit ke beningkong jong ke pet na po kita jing pal no baar khat ka baar khat ka sa ba ai jing patay lo jang kata laraja mamangi kup ki banget ni klet no la ne ka man kret no kata ka jing e ke jing ye ublay ka jing mani ka janga chang pi kanam long kata ka jing mani kin ke balanya ablay lam no Mynsiem bo ko jung trai kan long ban ka jing mani kin ka ba ni asha ublay tam ban sudah perukom, tang mantep perukom ni ai ke jingmane kata ke jingmane go boleh ungkuat nang apa napi. Namar kata
ko ki para M'umlong ko ki parlok hasya e gaban kentu ko kentu apostol Paul si ki para mai apa balang po Korin pen klan de pen chlur de but pen so thet de ha kata ka jinget ka jong ublai ka bajelio nang ta ka bajalan ka bayar ka bakrau adu kata-kata kanang bo on pen klan pat ya ka jinglong M'umlong jong pe ka jing klan jong ka jinglong jingim ka jam M'umlong jong pe bo wal ning ba ka jing pendap nei jing turai jong M'umlong bo ko ni ka jing pesle jong M'umlong ko ka jing jong pe long pi karwan ra ya ka jing kata kawan ra ya ka jing pen kendo haki wei pat bakin yo mat ya ka tu ka jo ka jingmane ka bo ma phiru ple yo mat akarmen begini ki kitien ki jong turai ki longgen ki jing kerkhun nam ta jong pi bat umtang nam ta jong pi har ling ba jong pi ru sikui to blain kerkhu pi bat nga dwai ru ba ka jing isnei ba ka jing ai jong turai kan ya ringkat lembat pi kat no tap ya le ka jing pendap jong M'umlong ba ka jing pesle ka jong ba la ka singim ta jong pi ka teng chi su nga dwai long la kerkhu ka teng jong chi su amen ya rak turai